Aingo ublay ba hakani ka por ka pamenta kum ka jeseng kintay jong ka balang ublay iglesia maulay nong kwar ngilaban penlong ya kani ka Women's Sunday ba ka balang hi barok kaway kalapin ben ban rakhi ya kani ka sngi ka bakirpang bat hakajo ka por hapadeng ke jing ja jong kani ka pertheng yo I hapadeng shibon ke jing khanglat bat khamtam hapadeng ke jing ja jong kani ka khlam jing pang kabalapan syong seir ya baro wat ye ki bangyat ru re aingo yu blay bengi don yu blay ba em bat u blay u bayai ne ak kular ka jong u badang ripen em yang aba ja pi haduk kini ki sngi ki pamenta para bangyat be iet parlok ngi kwa banya thu ya pi kani ka we ba kum ka balang ringkat bat ka jesing kin thai ngem chuklet ban duai na menta jong pi haki ying ki sem ki jongi khamtam na ka benta ki frontline workers ki bala kendo shishai la ka jong ka jing em ya ka ban yeng ban yale persha yu ni knyang jing pang ngi kum ka jesing kum ka balang blai klesha ngi don ringkat pat pi haki jing duai ki jongi bat ngi dang ngets kem ba ublay un krishan bor bat un ai bor ya pi bat haka ju ka por ngin yai duai ya kitu ki belangat ha uniu jingpang ba ublay da ka kti ka badan bor ka jang un pen khia ba un pen I shisha ba ublong ublay badon bor haka ba ngin ya chkhmat e ka jing shakri ka jang ya ka ka por ka menta ka ktien ka jang ublay ko ongkum ni tu yakin ot sngotenat ya utrai pi ka perthai baro tu shakri ya utrai da ka jing kemen tu wan na kmat jang u da ka jing ruai tu ngenya so lang ha ka por ka menta da ka mensim jo ka jing sngongo bangenya ruai lang ya ka jing ruai ka ba south spa praphuwe ka jing ruai ka ba south spa praphuwe jing sngongo ya lo nong siu spa but on the ladap ka jing ruai nga kirpat ya ikong sarita lingdo benyalam yangi nakabapuli ka ktien ka jong blay pat ha ka jing duai Good.
bawah ngan duai ngan puli kat tu kat ni ki kentien nak ketien ke jong blei nak kitab sam ka ba prapusan lenong kat khot ke baningkong ter nang taka siti ke baningkong jong Petros lai lenong kat khot ke baningkong bat ke ba ar bat Yohanes ka lenong ke ba khat saw ar pulai ar pusan bat Matius san lenong kat khot ke ba saw popra ku try mela ngubha yala kari mela pen pai no yala ya ka jinglong mrau Jacob mela map ya ka jing baman ki briu jong me mela tap ya ka pop jong ki baro sela mela launo yala ka jing bitar baro mela pai no yala diena ka jing otshla ka jing bitar jong me tu pen pai ngi au blei ka jing pen im jongi bat tu pendap ialah ke jing bitar yangi men su bitar yangi junom men sanang pen scam ialah ke jing bitar pateng la pateng ben riu baro men om pen impat yangi ya ki briu jong me kin yo le ke men hami bat tu pen I hangi ialah ke jing isen atrai bat tu ai hangi ialah ke jing pen im ngan sas ngap ke ublei utrai un keren naba un keren ka jingsuk yala ki brio bat yala ki riu khoj henry tu kin pai pat sha ka jingpi da shisha ka jingpen im jong u ka long hajan kita ki ba shep tieng ye u ba kin yo sa ka jing ba kin yo sa ka burom hala ka ri jongi ka jingis nei bat ka jing shisha kila ye shemlang ka hok bat ka jing sok kila ya do ka jing shisha kami na ka kendo bat ka hok ka kami arsut na beneng utrai ru un ai ka babha bat ka ri jongi kan penmi yala ki jing mi ka hok kan lej haswa jong u bat kin pen long ya ka jing im jong u ka lenti banyaj Petros lai lenong ka baningkong bat ka ar kumju ko phi ki kenthei to da pen ko ngo yeldi hakit nga yala ki jong hi ba lada ki no ru ki bam ko ngo ye ka ktien uble on de yo pen ngej ye ki ru klem kata ka ktien ya ka ba ka jinglong jing im jong kita ki kenthei haba kinda khmi ya kata ka jinglong jing im bas ngor jong phi ya ka ba da ka jing sngo triem yu andis khat saw lenong ar pulai ar pusan u jisu le thu bat u loong ha u lada uno ru u i yanga un sumari ki ktien jonga ti u tau kpa jongi u kpa jonga un ie je u bat ngin ya wan ha u bat ngin ya so bat u ta u bam ie je u un sumar ya ki ktien jonga bat kita ki ktien ya ki ba phin yo sngo kin long ki jonga bat hen jonga hi henry ka ong ru ukpa ubala pha ya Matius san lenong kot ba saw popra na markata phin yai long ki ba janai kumba ukpa jong phi uba habeneng ulong uba jamai tinggal ada pulien na kaktien ke jong ble tunginya pendam ke jing tuai trai ji suba e sasien pat iwan ban khot ke pat e kerteng ke bakhuj ke jong mi trai ban aingu ya ke jing e ba ke jong mi ya ka ba mim shim li e no ku trai hakani ke sngi ke belong ke sngi kerpang jong ka women sandi ku trai ji suba e ke sngi kerpang jong ki khon ken thai ki jong mi ya ka ba long shisha ka jing e ka ba mangi ngi ya kendu ngim shim la yo lat atrai ji suba e ban lech ki yeng ki jong mi
la jan south li ki panai henry jisu be ling ba ka jing don kat ka jong mi ngiyo ban don kum ni ha ka yeng ka jong mi ling ba ka ni ka YouTube channel ka balong shisha ka lahat ke lenti ya ka bangin pen ngau ha baro ki prabanget ki ba pej ya ka ni ka channel trai jisu be pat ino men don kat ko trai jisu be men yalam yang ngi men kersan borengi ko trai jisu be ngi long tang ki kon kan thai ki jong me ki baduna ki batlot ha ki liang baro Nrai jisu be mame atrai mela kerku shisha ya kani ka balang jongi ya kani ka balang shnong maulai ya ka bangi la banwan ra ya kani ka kubor ko trai jisu be lingba ka jing don kat ka jongme jisu be wat eno ko trai min dar kat min yalam nadu ki nong trei jong ka balang ka jongme ki shakri ki jongme ki pastor ki temen basan ki sengken thai ka seng samla bat baro ko trai jisu be ya ka ba me men da kerku kerpang ko trai kani ka balang minum eno ko trai min dar kat wa trai jisu be kham tam ya ka ri ba ka jat men riu ka jongi ko trai jisu be hakini ki sngi ki ba menta ki bangila ka ri ba ka jat pen riu satlak ka perthai ka lamat kani ka jingpang khlam ko trai jisu be teng teng kum ka ri ba ka perthai ki la dan padeng ka jingkut lat bat ka jingdu lat Nrai trai ba ya ka ri ka jongi ngi dwai ku kunrat ya ka ba me menda kerku kerpang menda pelaj ku trai jisu be ingin nak ni ka jingpang ka jing sitom bat kham tam ya kitu ki bela yo ru ka ni ka jingpang ku trai ngi dwai ya ka ba me men pelaj atra jisu be ya ki bikin yo khia no ku trai jisu be ba ka ni ka jingpang ka numpur stat ku trai ka ni ka ri ka jongi ka long ka ri ka badang duna shibu na ki liang baro haka jing duk ke jing jenjar ke jing nadu ki yeng ki sem nadu ki khun samla ki jing ki kam ki ti hadu ki long kemi ki ban pej ki khun ki ti ka long shisha trai ka ba du kata kata jisu be hang no ngi tho ye kata trai ngi tho ha me belong ba chungi ba peneng ubam ju no haki por baro jong ka jing ya len ti ka jongi kum ka sengken thai jisu be ngi dwai ko kan rat ya ka ba me men trai na ka benta ki nong sen shar jong ka ri ka jongi ka long ka ba ko trai ya ki nong sen shar haba ki yo ban mat ya ni ka jingja ka bampat juja ko trai ka dei ka sin ka baning kong ha ka ni ka ri satlak ka perthai ko trai ka bawan ban lin shop ya ni ka ri ka jongi kham tam trai be ngi da dwai kerpang na ka benta ki nong sen sharu bikin yo iki met ki basat ki bakhlan baki la atra ji subi ban pentelun ni kini ki kam ki jam kham tam ha ka jing ade bat kani ka tanap jong ka koj ka khia ka bade ka nong pej atra ji subi kini ki jing pang ki jing sitom ji subi pat eno ko kan rat ngi dwai ru atra ji subi na ka benta ki yeng ki sem jong ki parabangit ki jong i baro ka ri khasi janti aku trai ya ka ba memen ai ki ka bor ko trai kum ki khun ki ken thai ki jong me ko trai ji subi ka jat pen riu ka jongi ka long kemi ka long ka balum ya ka yeng ka semi ki khon ki ti ai atrai ka bor ko trai chi subi ya ki khon ken thai ki jongmi makin nang la shu shu ban ha jat ya mi kani ka ka sngi kani ka por ka ya ko trai chi subi ya ka ba ki khon ken thai ki jongmi ken phai khmat chami ko trai dan na pedeng ki parabangit ki jongi ru atrai chi subi ki ba yeng hasam ki jongi ki badang jangai na mi kren ma me ko trai chi subi bakani ka ya ko trai ya ka bakin phai khmat chami matang ma me shisha mi long blade uban pen khia e kani ka ri ka jongi ko trai ji subi pati no ko kan rat menang dan kat ru atrai chi subi ba ka balang ka jongmi hakani ka ri khasi jantia ka jongi ko trai chi subi ya ka banang la shu shu ban kit ling kor ko trai chi subi na ka ban ta ban pen krawi ka kam ka jongmi ho ngim yo ban let chu sha ka yeng ka jongmi ri trai ba ling ba ka ni ka YouTube channel ko trai chi subi ngi yo ban ai kerpang ya ka ni ka sngi ka women sunday jong ki khon ken thai ki jongmi ko trai ka balong shibin ta ko trai chi subi ban ai men sim ya ki parabangit baro ya ka balang kham tam bat ya ka rib ka jat pen riu ji subi ka ni ka por menta nga dwai kerpang na ka benta ka shakri ka jongme ka ban yeng ka ban sami ka khubon ka tien ka jongme
trai ba i pen slek mami da mensim ujong mi ko trai ke ei ka bangin yo sngo ya ki kubor hakni ka janmit ka bamenta kin long ka bor yang ilang baro ko trai bat iki tur ki bamla ki ba haban page ling ba ka YouTube channel ngi dwai atrai ji subi banum ino ko trai menang ai ka boring i benang la shu atrai ji subi ban hajan ya mi kat ba ki sngi ki por ki nang ya ko trai yalam me kersan bor yang i ko trai ji subi ai ngi ka lat ka lenti bat ngin long atrai ji subi ka jingkermen na ka benta ka kerteng ka ba khoj ka jong me priang i jingker pat jong ye ka ni ka por ya kini ngi pana kerteng trai ji Yesus Kristus. Amen. To bleu nyok ban kerku ya kini ki kentien ki bangila shashkor kini ka por ka bamenta pat kumju ya ki jing duai ai ba kini ki jing duai kin kio kmat ka jing doni kat ka jong blei ni ai khu blei ya phi kong sarita ling do ya kini ka por ka bamenta pat ngida ngits kembo bleu nang yo ban kerku ya phi haki liang baro ja ka jing em ka jong phi bat khamtam ya ka ba phenang em pan shakri bat ban long ka nuksa na ka benta ka kerteng ka jong uchisu te hakani ka por ka benta shibenta na ka jing shakri ka jongi nginyo asgo ya ka special number ya ka ban ai hapeng jongi hakani ka por ka benta da ipiban sara bare bat igwinat suyam long lakir kuya kerteng jong mi dagi snem nga ap try ngayay duay laman nga pendem hapriki jing yale hapdeng bon jing kuslay jing try nga wandem habang adon marway akot yami haba eryong jing im kiwan mantre borba ngakot yami kutray tuan hajan jonga hakini kisgi ba etray badab jing kuslay Yaro yami hapdeng jing yale hapdeng kuslay babon bangi mat Yaro yami hapdeng jing sharem hajing i jong mi ngayay neskem Hagi ay baro Hagi ay baro Nganyaro tang yami Habang ating kuslay Hamingas no Kadba mi pinja try Laman nga pendem Masyanas kem tangha mi hapdeng kitma jing im hababhani pasnil nan yayaro yami yaro yami hapdeng jing yale hapdeng kisnay babon bangi Hajing i jong mi ngayay neskem Hagi ay baro Hagi ay baro Nganyaro tang yami Hagi ay baro Hagi ay baro Nganyaro
Ni ai khuble ya phi ki khon samla baro arngot ki bala ai ka ni ka special number ha ka ni ka por ka menta to ble nyo ban kirkhu ya ki rendang ki bathiang ki jong phi pat ni dang net scam ru ba ble onang penon kam ya phi ha ki por bat ki sngi ki banang wan ha ka ni ka por ka menta ngin poino sha ka benta ka ba kongsan jong ka ni ka jing shakri ka jongi lani ka benta ka ba shong pedeng ha ka bangin yo snow ya ka khubor na ka ktien ka jong ble na iwei ni ki long keme hapo kabalang ikong shakila jana but hakani ka por ka mentanga kerpat ya phi wei par banget ki parlok ki ba petling ba kani ka YouTube to kin mau ya i ha ka jing duai ba ka khubor baro ka ba inya sama kani ka por ka menta ngin kershan ling ba ki jing duai but ngada nget scam kong ba ubleng nyo ban penon kam ya phi kani ka por ka menta ba ka aka ka ba pinya sam kan yo chaka haka dot no chonga bat jong phi nga IT ka por ka barang sa hai inong kren ka buram ba ka jingu ka long yu blei bla ai ngi kini ka lat kum ka sengken thei ka balang u blei iklisha maulai ban rakhe ya ka ne ka sgi ka bakerpang jong ki ken thei ha ka ne ka sgi wat hapdeng kijing do jing kermen bat kijing khanglat ban kieu shaka yeng ka jong blei la kap tai ki singi ki bnain ki la let henrei blei jongi shem la peleng kot no ela ka jong ka kti la ayengi kini ka lat kom ka balang kom ka sengen thei bangin yo ban shakri ya ka kerteng ka jong u lingba kane ka YouTube channel ki kor ki bor jong ka jing start ka juk ka baminta ka jing khublei ka bakerpang ka long ya baro ki long kme bat ki khon ken thei jong ka balang ublei iklisha ki badon ha keleng ka ri khasi ka ba it ka jungi ka jing khublei ka long ru ya baro ki long kme bat ki khon ken thei ki ba pet ki ba sngap ya kane ka khubor lingba jong kane ka channel shwa bangine ya sha prang tuang ine pendam ha ka jingdwai ko blei ba pa ba kraw bor jonga ngawan hajan jong me ha kane ka por ka ba menta ngas ngongo ya me ko pai ka ba me mala ayengi kane ka lan bangin yo ban shakri ban pen priang ya ka khubor ka jong me lingba kine ki kor ka jing start ka juk ka ba menta pen slek kan ko pai la ka jong ka shakri ka ba tlot ka jong me do men siam ba kho jong me try ba ki khubor baro ki bangin ya sam ha kane ka por ka ba menta try kin long ki khubor ki ba ya dei biang bat ka por ka ba menta kin long ka jing min siam ya kito ki bala do jingkerman kan long ka ban pen thamai ya ka jing em ka jonga bat jongi baro try link ba ka ktien ka jong me ngai skama me ko try me shashkor men jubab ya ka jing dwai jong ka shakri ka jong me ha ka kerteng jisu ngi pan kine baro amen shwam bangine ya shakmat ka jing slok na ka ktien ka jong blei kabang akwa ban pensngau hapdeng jungi lang paro hakane ka por ke ai kene ka women sunday ya kene ka women sunday la sedang ningkong ha ka balang baptist ha Tennessee kashnong ka badan shapang shathe jong ka ri America bat nangta nado ketika sinem khat khandai spa nyo terter ki balang beper kila rakhe ya kene ka women sunday ban menta la ithu ya ka hakleng satlak ka perthai kum kata ka international women's day ban la jurakhe ya kene ha ka praterek jong bnai march man lausnem hakne ka ri khasi ka jungi la jurakhe ya kene ka women sunday halaki jong ki balang ki ba pher halaki jong ki por ki jingbo bet jong ki balang ki jong ki ngis ngongo ya ka assembly jong ka balang ublei Church of God Iklisha ka balabu bet ya kane ka sgi utrai ka baningkong jong benai August ban rakhe kum ka women sunday ti kum ta ha ka di sgi ngiyo lai luot kum ki long kme bat ki khon kin thai ban ya shakri ya utrai ha ki de ki por ha ka shwa ka ne ka khat khandai spanyol hakini ki por ki kin thai ki long ki basha
nyo ben ki basha nyon ben bat kim yo setia kalat ban le school lani ban le tre le ta Henry ka kam ke jongki ka long tam bakin shu pet ya ka yeng ka sam ke jongki bat kin tre ha ki yeng brio bat ki don ru na pedeng ki kin thei ki bahap ban pendap ki yeng ki sam ki jongki ki hap ban shu tre da ka ba ki so ye ki juti bat ki jan ha ki yeng ki jongki ling ba jongki de ki karkhana ki ba ai kam ye ki ba andala dapat ya kene ki salet ai shi ki tu ki nong ai kam bat kene ka por ka bamenta phi yo sngawi kita ki baki on work from home bat kane kala sedang nado kitu ki por khat khandai spa nyo ban ngi sngongo ba ka kom kane ka por u blei ula sei ki kin thai ki baslur banya ki banya krishan por ban pelat no iki kin thai na ki ne ki jingsha nyon ben bat ka wai ne kita ki kin thai ka dei ka Jesse Carney Smith bat kane ka kin thai kala thoru shipon ki got ha ka bayadei bat ki kin thai ha ka Bible ni shambon ki kin thai ki don ki kin thai ki babha bat ki don ki kin thai ki basneu ni kin mau ya ka Esther ni kin mau ya ka Hana ki long ki kin thai ki badam dia banduai ni kin mau ya ka kme Moses ke Joshua ka ba hikai ya lau jong khuan na do budang ret ni kin mau ya ka Mary ka kme Jisu ni kin mau ya ka Ruth ni kin mau ya ka Naomi ni kin mau ya ka Deborah ka balong kata ka nong bishar ba ka nong yalam jong ka kin huan sipai ni kin mau ru iki kin thai ki basneo ka Jezebel ni kin mau ya ka Herodia ni kin mau ya ka Delilah ni kin mau ya ka kin thai Samaria bat kum ta ter shiter ka les kana kieu ba kanang buod ladang ni yai ong ya ki kin thai te ni yu i ba ngi ki kin thai ni ladon ya kata ka kertang ha ka history jong ka Bible nado ki por ndai bat ka dei ka kamram ka jonga ba ka jong phi gom ki kin thai ba ngin le ai na ka benta ka kam jong trai Dongin ya pai bat nga menta saka phang pedeng ka banga kwa bangin ya pet hakan ya ka por ka long na ka shithi jong u Paul shu Titus ka lenong ka ba ar ka khot ka balai hado ka basan u Paul hang ni u ong ba ki ken thai temen do kin hikai ngap mo ba ki ken thai temen kin long kum ju ki bale khia don akor kamut teman hang ni kamut ikitu ki bala shu thia hajing thia ki bala dor ki met ki jongki ba kim la shu ban khie henry la da pipet ha ki kat kum ki ri ki ba pher ki don ki ri ki ba ong san phusan snem ki ba bu ya kata ka jinglong temen la ne riu pho ha ka kot ba phareng ki ong ki older women la ne ki aged women ba ki kin thai temen kin long ki ba le khia don akor good character ni la ban ong ha ka tien nong wei nang ta ki ki ba krensiar kamut ayu kan ka krensiar kamut ban krens niu ya no but ya kan ru phila ban pet hi na ka chithi jong Paul se ki titas kal nong ka ba lai ka de khat ka ba ar nang ta uong ki kin thai temen ba kin long ki ba kum no bakin lat na ka jingya di iwan kata ka di ka ktian ki jong blai ban lat na ka jingya di iwan ngi i kini ki sngi ka bamenta kala long ka fashion kala long ka trend ka ktian ka jong blai ka maham yang ngabet ya phi go ki para long kme bat ki para kan thai bat ka basaw bat ha kan ne ka mat ka basaw ki bon ba kita ki points ki bangi la ban ong hang ne ka ong kum no ka point ka basaw ko ong ba ki la ban hikai ya ki ken thai samla ban e ya la ki jong ki tenga ban hikai ya ki ken thai samla kamut ya ki ken thai ki ba ki kme samla ki bangila ban ong lan e ngila ban ong ki ken thai ki ban salong ki kme ki ban sa shimti ya ka jinglong kme bat ka dai ya nga ba de phi
kum ki kin thei ki balarang ba hakarta aged women lani older women lani ki kin thei temen bangin hikai ye ki kin thei samla ban ye yala ki jong ki tengah nangta ban ye yala ki jong ki khun nangta ban long ki ba adkar lani kita ki basian nangta ban long ki ba sungur kane ka kentien sungur ladangi pet ha ka Bible pareng ngaju penan kam ya kane ka change reference ha kane ka Bible pareng ka ong taste but ladangi pen kala ya ka ha ka jingmot ke ba khamsuk kamot ban hikai ya ki kenthai samla lani ya ki kemia samla ba kin don tang uwei utnga shabar jong ka jing shong kha shong man ha ka tien pareng ki ong kata ke extra marital affairs ka bangi i bakane ka lalong ka jok ka bamenta babaro ki long kumta ka dei yang abat ye fi ban maham ye ki khon ki kti ki jongi ki khon samla bakin lait ni kita nangta ki batrei halayeng ki basbun bat ki ba kok ngo yala ki jong ki tengah balai upol u kentu yang bat ye pi kum ki aged woman lani ki kenthai ki balarang ba hakarta ban hikai ki dia baro namar balai ke jubab ka don hang tu hi hakaktian ke jong blai ba on kren ben ya ka ba on kren ben ya ka kerteng utrai ublai jungi dai nak kata upol ukentu yang hambat ye pi bangin le ekani te bangin lai i kini ki kamram ju ki kenthai tongin ye phya ye ki haki lai benta ka baning kong ka kamram jong ka kenthai hayeng hasam ka baar ka kamram jong ka kenthai ha ka emlang ka salang bat ka balai ka kamram jong ka kenthai ha ka kam utrai ka kenthai hayeng hasam ka bon ki kerteng ki bakat ka ai la ayaka kum ka tengah kum ka keme kum ka kiau kurim kum ka persak kurim kum ka khun kum ka nya kum ka men ka para kum ta tershiter henrai hakan ye ka por ngine shem tang arteli ki benta bat kane ka benta ka long ka kenthai kum ka keme bat ka kenthai kum ka tengah upol hakashiti ka jong u shaki Ephesus kalenong ka basan ka khot ka ba arpuar goong ba pi ki kenthai ba kinlong ki ba pen ko ngo yala de halaki jong ki tengah kom ha utrai kamot ngi ki kenthai ngi dan kam ban pen ha po ban pen ko ngo yala de halaki jong ki tengah nangta ka sithi jong pol ka badingkong si ki Petrus kalenong ka balai ki khot ka badingkong ko ong pi namar ka pi ki kenthai pi dan kam ban sengap ngan pulik ni ban pen ko ngu haki tengah namar balada ki long ki bam ko ngu ya ka ktien ke jong blai on yo ban pen nget ye ki klem da kren ni yalap henrai da ka jinglong jing em jong ka kenthai kamol lada ka kenthai ka lon kata ka jinglong jing em ka babha ka pen ko ngu ile de halau jong tengah ladau tengah long ubam nget ru on sanget ya ublai kata ka de ka tien ke jong blai menta ka kenthai kom ka keme ka kenthai ka don ka benta ka bakrau hayeng hasam ka don ka benta ban penhe pensan ki khun ban ai boin ai thiang ki ban sumar sukher ki ngi i khamtam ha ki por ki ba menta ki kenthai ki long ki ba yebe bha ha ki ki long ki ba yebe bha ha ka ba penbyang ki khun don ki kenthai ki ba let on school let on tuition let on music class let on ki sports bo ki pet ki khun o ki bet ha ka to ka sap ki let ban on ni ki khun henry namar baka jingbon kampalat ye kita ki ai bakanja perthai ngiklat ban hikai ban besu ya kaktien ke jong blai haki khon ki jongi don ki keme ki bangayos ngau dala ke jong ke skor ki ong hakas ngi sande baki khon ki dei ban lech ki jesang khna ki keme ki ong isn brosh te yaw la khirang step ki mathya singi minta namar belai ki kham ngau khen kor ya ki
singi poya ka baki khon ki be ki school bus jong ki nyo bejem step nyo steng ki la up ki school bus bat ki sngo ba baro yo ki khon ki jong ki la bon kam ha ki be day ha ka kinja do ha ka singi ublei namar ba mdan kam ban ile examen mdan kam ban ai kita ka attendance ban long present nak ta ka daw ki mat thya singi henrei ko ki long keme nganam tu klar ya kata ka jing pen ya yeng ka jong pi le se kata ka de ka babhana ka benta jong pi henrei tang ka we ngan ong pi ba ka tien ka jong blei kam ju bakla ka tien ka jong blei kam ju bakla la da pi pulie na ka kitab Isaiah ka lenong ka ba ar phupra ka de khat ka ba kndai ba ka ba shpo kong kum no Yano on hikai ya ka jingtip. Yano on pen champang ya ka jing bena. Kata ka de ka jingkeli. Baka jubab hang tu hi ka ong. Ya kita kan bala in abun bat ki bam thum shu. Plus tu. Ya ki bala in abun bat ki bam thum shu. Namar ka hukum pa hukum. Ka hukum pa hukum. Ulan pa ulan. Ulan pa ulan. Hang ni kendiat, hang tai kendiat. Kabamut, banado bagi kon ki jongi la ina bun om thom sure wat la kidang ya ton. Henrei ni la don kam ban hikai ki ya kalenti ke jong trai. Ngiken mau. Ba ublei ula aya ka hukum haki kitab Deuteronomy penpet kelenong ban riu. Kad khat na do ka basan terter. Namar belai kini ki kon Israel kilong ki bashem jat na ukpa. Ti kumta ka jingkit khlie la ai ha ukpa. Men hikai yo kon. Kumta. Henrei mangipat namar bangi long kita ki bashem jat na ka keme ka ktien ka jong blai ka ong yanga bat ye pi. Ba ban yo blai Deuteronomy kelenong ke ba nriu ke dekat basan terter. Ban yo blai dah ke donut baro, dah ke mensiam baro, bat dah ke bor baro. Bat nalor kata ke de yang abad di pi kum kikimi. Bat nalor kata men yai hikai ru ya laki men yai hikai yaki halaki kun. Dia men keren syapang jongki haba me syong halayeng. Bad haba me yat halenti, bad haba me thiaru, bad haba me kiru. Bad mente iki kum ki dak haki kti ki jong me, bad kin long kum ke jingte haka selang mat, hapdeng ki kmat jong me. Bad men tho iki haka syaukat ke jingkang ke yeng jong me, bad haki kerdop jong me. Kini la keren ha u Israel ko Israel kemut namar belai beki kepa kilong kita ki bayalam bapek ke yeng kesem ndrai mangi ngilong kita ki kinthe ha ka jait ben reu ke jongi ban pek ke yeng kesem ka dai ka benta ka jonga baka jong pi bangin yai hikai ye ki khun om tangki ki jong ka ni perthai henre ban ye yo trai da ka donut baro da ka mensiam baro bat da ka bor baro bat ngiken mau ka kitab jong proverb kelenong ka ba arpu ar ka khat ban riu baro le se phila lendet tu hi ka yu khna ha kalenti budi banyat de onam kin ria shot na ka wat habau latmen de kum kilong keme bat ki khon ken thai ki ban salong keme ka kamram ka jonga bat jong phi ka dei ban hikai ye ki khon nangta ngin ken mau kum ki keme lese ngila hikai ki khon henrei kim sngap te ki yat hala ka jong kambon ngidon kam ban iet ki klembo kendon klembo pot namar balada ngipen ie ke jing iet ki lese ki la ban kela lada kim kela ngidon kam ban yai duai nak benta jong ki haki pulet ki bajar jar ki jongi ka jing duai jonga bat jong pi nak benta ki khon ki jongi kan la shibun bat hakawai ke sngi ken saphai shuble ba ublei un sakta ya ka dodon mau ke jong ki un pen luwet hijen bat kila ban wan pai shop trai de kum ki kime tuangin perkhat
ya ka kamram ke jonga ba ke jong pi haki yeng ki sem ka balong ka bakong san ban pen ko ngo le dia halaki jong ki tengah ban ban buram ye ki khnang ba da ka jinglong jing em ke jong ngi ba kiru le se kim nge yu blei tang da ka jinglong jing em ke jungi kila ban nge yu blei bat ki khon ru ka dan ka benta ka bakrau ha ka kti ke jonga ba jong pi bangin sain dori ki khon ki kti ki jungi ka benta ka ba ar ya kan thai ha ka em lang ka sa lang ni tep scam bat ngi yo ha ki ni ki sngi ka ba menta ki kan thai ki long kum no ki kan thai ki long shisha kita ki balakio ha ka em lang ka sa lang la pi ong ha ki jing start ha ki result ki ba pher la pi ong ha ki kerdan ki ba pher la pi ong ha ka kam hima sima lada piong haka sport lada piong haka no ka benta ngi baki kin thai ki lakio shisha henrai tang ka wengi nom klet ba ki kin thai ki dang dei hi kita ki ba pon ki ba kha nado ka por ba ampat la ai por ki hado menta ki dang long hi kita ki ba pon ki ba kha ki don kata ka jingya jan ka baja ka jingya dei ka bajan hapdeng ki khon ba ka keme la ki long ki khon kin thai ne shin rang ka keme ba ki khon ki don ka jingya dei ka bajan bat kumta ka ki la shisha ban hikai ban tu ya ka jing jing ki khon ha ka em lang ka sa lang la rangi don ki yeng ki sam ki ba riu blai la rangi don ki yeng ki sam ki bala yo ka ka jing hikai ka baten rai ki khon ki jungi klempap kenom sengo tanat sho ban shongkai ha ki surok snong la ne ha ki kin ro rel ki bangi ngi juong henre ki khon ki jungi kin kham bakin shong halayeng bat ngi don kam kom ki kime bangin to kata ka jing jong ngi na ki khon ngi baki kin thai ha ki ni ki sngi ki la long kita ki ba don shisha ka bor ha ka em lang ka sa lang ngi baki kin thai kila mi ha kata ka jing trai ki kam snong kam thau lane kita ki biong ki seng 3 months ngau ba social organization ke ka benta ka bangila ban le hangta kom ki kin thai ha ka em lang ka sa lang ka dei ka kamram ka jonga ba ka jong pi bangin hikai bangin besu iki khon ki jongi bakin yala ka jong kin ya ka jat ben rew la jong kin ya ka riam ka bet la jong kin ya ka tien ka thlet la jong ka dei ka kamram ka jonga ba ka jong pi kom ki long kmi bangin hikai yala ki jong ki khon ban yala ka jong ngi ba kini ki sngi ki long ki ba ima ya se ka jat min reo ka jongi sangkat no kan sajak kan sadam no ka dei ka kamram ka jonga ba ka jong pi bangin pen rong haki khon ya kata ka jing jat bin reo ka jing ya ka khandau ka syap ban ri ban tingka ya ka khandau ka syap ban ri ya ka tien ka thlet ban ngau sarong ya la ka jong ngiken mau ba ki khasi mo ki juong ki khasi ka long ka ri tip breu tip blai ka hok ka shiken tien henry shano kita ki ja menta namar ba lasha taplop de ki jing hikai ki banabar kumta kum ki long keme ka dei yang ngabat ye pi ban pendrong haki khon ki kti ki jungi ya kata ka jing tip breu tip blai kata ka hok ka shiketien ho ya se ngila ban ngok men ba ki khon ki jonga ki long ki ba ki labyang ka yeng ka sam ka jonga ka labyang balengan khuslai ki khon ki breu ka mai adap stu kata kamut bangi ngem yala ka jong ha ka em lang ka salangi ba ha ka kisngi ki ba menta ka sorkar keme jong ka ri india kala pen ko bori kita ki kenthai bakin long ki bala ban mi shakhmat ki don kata ka bor ki kenthai wan num sngo tiang ba pin ong ba ngam dan bor bangan krani ki khon ki breu lingba ka sorkar India laong ya kata ka women empowerment baki kenthai ki laya long maringkat bat kirang ba gender equality lai long maringkat ti kumta ni don kata ka bor ke ikhtiar ban tani ki khon ki jongi hasnong hatha bat ken ma da ka wat ke som da ki ktien khor henry ke jing kala ban tani ki ban pen sngo tho ki bat ngin pen ke ka jing men toy haba ki khon ki jungi ki la ka jong bat ki ngau sarong la ka jong bat ka benta ka banga kwa ban ya sam bat pi ha ka ni ka por ka dei ni ken ma bo bleu la kren hau isakel
haka kitab ke jong u ke lenong ke baar ke dekat ke banyo uang to men kren haki ya ka ktien ke jong blei lada kis ngam lane lada kiem ngam namar ki long ke jat ben riu ke bayale persya tongin long ki Ezekiel jong ka jok ka bamenta bangin not ban kren ha ki khon ki kti ki jongi ha ka em lang ka salang tongin long ki Ezekiel ban pen bah ya ka shinong ka thau da ka jing not ka jonga ba ka jong pi le se ngi ong ba ong ngi ngim not yi ki khon ki breu ndre u blei u dawa nanga ba na pi lada kis ngam lane lada ken om ngam namar ki long ki jat ben riu ki ba yele persya nangta lada ngim nuot ban kren ka ktien ke jong bleiling bau Ezekiel hi ke lenong ke balai ke dekat ke ba arpau ko ong haba u briu ba hok u pai no na la ka hok bat u le ya ka jing bam hok bat ngabo ka jing thot hakmat jong u un yap naba mem shem ai ka jing maham ya u un yap mem shem ai ke jing maham le se ngi la ban bu no di ktien namar pam shem la ai ke jing maham ha u un yap ha la ka pop but yaki kam hok jong uru ki ba ulale on am kan mau shu henre yak snam jong u ngan pan na ki ti jong me le se u blei un ong namar ba pam shem la maham but namar ba pam shem la maham ulayap hakapop but ya ka snam jong u ne jong ka ngan pan na ka ti jong pa ti to ngin kindet ben riu kum kilong kebe bangin long kita ki bas ngau don ka jingkit khle ban pen roy ya ka kam ka jong trai lingba ka emlang ka salang lada kum ki kin thai pen pulie ya ka kitab proverb kalenong ka balai puai na do ka dekat ba shipau ter hang to pidu i ba kum do ka kin thai ka ba kordor ka ba bha ka le nanum pulie kata pen sa pulie hi hayeng ka proverb kalenong balai puai but nado ka dekat ba shipau ter ka dor jong ka kin thai ka ba bha but menta ladangila kum kilong keme bangin te ki yeng ki sem ya ka em lang ka sa lang jungi shisha nga nuot ban ong ipi bangin yo ya kata ka shnong ka thau ka basuk ban ngila shisha ban wanra ya ka jing shong sok shong sngan bat ka dei ka kamram jonga ba jong pi ban pelong ya ka ne ka em lang ka sa lang ya ka ne ka perthai ka jaka ba kham ba ban ya shong ya sa ka jing rwai ko make the world a better place for living kata ka dei ka kamram ka jonga ba jong pi ha ka em lang ka sa lang ka balai ba ka ba khaddo ka kamram jong ka kenthai ha ka kam utrai ngi i ha ka perthai kikin thai ki long maringkat baki rang ba gender equality henry ko ki para long kmi wat so tho bakla haka kam utrai kam long kumta lada fi pulie bat nga naka sithi jong pol shiki nong koren ka baningkong ka dekat ka bakhat saw bat ka lenong ka dekat ka lenong ka bakhat saw ka dekat ka ba lai phu saw to ai baki kin thai jong pi kin ngap jar ha ki balang namar om sha yaki ban kren henrai ban pen hapo yaladi kumba ka hukum ru ka ong kata ka dei ha ka balang haba ong ngap jar hang ni nginum su thu bakla baka tien ngap jar ka mut baka kin thai kam bet shu ban rwai ban duai ban shem sunday school ane ban shem ben ta ha ka kam ka jong trai namar fitip ki kin thai ki long ki bablap lap teng habala don le ha ka kerdan ha ka jing start msalia shu ban ngap ya ka jing pen i jong ki nong sharai jong ka balang lane ki rangba ki badai ban khmi ya ka balang kumta ka tien ka jong ble ka maham yang ngabat epi to ai ba ki kin thai kin long ki bas ngap jar ha ki balang namar ba ka ong shu ha ka balai pusan ka dekat ka balai pusan ladaki kwa banang kien ye keli ha ki tengah ki jongki halayeng namar kelong ka baklam akor ken ye ki ken thai ban kren ha ka balang
ta ka de ka ktien ka jong blai dai manga bakran ya ka dia nang ta ngi ki kin thai teng teng ngi la ban ai da nga ka ba biet ngam la te ban trei ha ka kam ka jong blai kin mau u jisu le jet iki senran ki balong ki nong tong do kha ban ya trei ha ka kam ka jong blai teng teng ngi ong nga ka beduk ayu ngala ban le ka kam jong trai kin mau u jisu i tho ya ka ken thai ka balan no tang ar dam li sha ka jinkin show na baro kita ki badan ha ka temple jisu la i tho ya ka ne ken thai balai ka jinkli ka long balai na marbo jisu ong kala ai lot ya la ka jing embaro lada mangabat mapi ni aya ka jing embaro ban ya kershan ya ka kam ka jong blai shisha ka kam ka jong trai kan roy nangta ka jing luksa ka banga kwa ban shem la ka bible ka desh phang arngot ki ken thai ka wei ka ken thai ka nong saraphat ban ka dia ka ken thai ka long ka baduk mo la ong ka tien ka jong blai ba ka long ka baduk bat ka wei pat ka ken thai nong shunam kania pat ka long ka ta ka bakrau batri baro angut hala ka jong ka benta hala ka jong ka bor ki long ki baya treya ka kam ka jong trai ka nong seraphat kadon tang shikham ipuro bat kendiat I umpnyang ha isang hendrai haba ushakri jong trai elija ulawan bat ulathangan ni I bakala ai ba unbam bat ka tien ka jong blai ka ong kumno ka ong uta upuro ha usang shem la lot no lemne ka pnyang ha uklong kam shem la rangan kania ka pen I ka jing pendap ka jong blai ladangi long ki basbun kin mau ladangi long ki basbun ka tien ka jong blai ka kular yang ngabat ya pi ba un the ya ki jingker ku un ple ki jingkang jong ka beneng hado ba penam nyam jakashu ban bu kumta ko ki paralong kemi tu wat ai banga bat mapi ngin ngau khonyo ban ai sha ka kam ka jong ble namar ngilong ki bedok te ngadon tang khendiat te kumno ngan shu ai no ka tu le ka balang ka baruspa labet labyang henry ken mau u blay u pet ya ka do nuot ke jong ha ba ka jong pi ka tien ke jong blay ka kitab chronicle ka ba ar ka nong ba khat riu ka khat ba khandai ka ong ki khmat ki jong trai ki sang keleng saudong ka prathai bat pet ya ki bajanai ka do nuot hatu manga bat ma pi ngi long ne em kita ki bajanai ka do nuot ngi shams ngau bha ne em hakmat jong blay ladangi long kita ki bala shams ngau bha hakmat jong blay shisha go ki long kemi go ki prabangai ki basngap pet ya kene kubor pen yo mat shisha ya ki jengker ku ki jong blai ki ba om nyam jakashu ban bo ban lom ya ki nang tangi pet ya ka kenthai nong shunam kene ka long ka kenthai ka bareu spa ka tien ka jong blai ka ong ka bakrau ka batri ha ka kitab jong ki siem pila ban pet ya kene ka jingi tho khana ka kitab jong ki siem ka lenong ka baar jong ki siem ka kitab jong ki siem ka baar ka lenong ka basau ka dekhat ka bapra ter ka tien ka jong blai ka ong bakalong ka kenthai ka bakrau batri bat ka ne ka kenthai kala ya selok balau jong tengah lane kala ai jingmut tu ngin ya thau no iwe kamera na ka benta u shakri jong blai u elisha hang ne pat u elisha haba u wan ha ka shnong ka jongi bo le chene ba chatai unyo ban penjat haj ha ka kamera bat uta u tengah jong karu ulong u balak ko ngo bala menjor kata kumbangi lapet shakmat mo ki ladangi ki ken thai ngi long pen hapo ka sok bahai ki rangba ban ko ngu ti kumta ula ko ngu balale kata ha ka baningkong ka ni ka ken thai kam shem la don khon henrai ka la long pat ka bas ngau hun ha kata ka benta ka bakka ka don kala ngau hun kam shem la khnyum henrai u elisha ulayo I ya ka mensem ka jengsbon jongka bat ula ai kata ka jingkular bahkan sayo khun bat habala yo I tai khun ka tien ka jong blai ke tho ingi haba utaw khna ula he ula san ula mare ban le kai sapol lingkha bat ukpa jong u
lawan nang ta khala da ka jing ut ya ka kle bat ha ka pne jong ka kemeu ta khun ula khlat no ka ne ka breu ka long ka bakhlan ka long ka baslur ka long ka badan ka jing het ka baskem ho blai hapdeng kat kata ka jing pat do nut kam shem la panik kala don kita ka bor halor la dia kala la ban sin shar ya la dia ka tien ka jong blai ka thu yingi kala bo la pentia yu to khun ha ka jing thia bakal la bo na benta u Elisha ban kala le wat yu u da ka ba ka tips cam la dau shakri ka jong blai u wan ban duai bau khun jong ka un se kot pat manga bat mapi go ki prabange kat no ngi don kata ka jinget ki pas cam how blai ngi don kam hakini ki sigi ki bamenta bangin don kata ka jinget ki pas cam ngi don kam shisha ban yo e kata ka jinget ki pas cam da ka ba ngi dem diap ha ki jing duai ha ki pulet ki ba jar ki jogi kat no ngi duai le se ho nganum ong ba phim duai phi duai henry phi duai na benta yela dia ngat duai na benta yela dia lani ngat duai na ka benta ka jaj ben riu kham tam hakini kisngi ba ka don kene ka pandemic ma bro ngi dia khuslai ngi duai ba ublei un weng no henry ko parawanget ngoong ka dei ka por yang ba epi bangin long ki baskem haki pulet ki bat jar ki jungi bangin duai nginom pen dekot ya kani ka kenjri jong ki jing duai ngin duai na ka benta ka kam ka jong blai balai ki kam ka jong blai ka pja sam menta balai ka saaj blom namar dei manga bat mapi ngi duna hakani ka jing duai ngi duai tang na benta ki ki ba yala dia ngi duai na ka benta ka perthai henre hatu ngi judkan mau na em ban duai baka kam ka jong blai ka nang roi kerhai na ka wei ka por ka wei pat hot ki don lesi ki ba duai ka buram ka long yu blai tu ya roi yu try na mar ba pikan mau ya ka kam ka jong blai henre manga bat mangi tu ngin kan mau baka jing duai na ka benta ka kam ka jong blai ngi don kam shisha banyak kersan ngimla ti kum ki pastor ki teman besan ban let yalam henry ngila am ban duai halayek haki pulet ki bajar larangi don kam ngila ban duai ka jing juai sha jing etru na ka benta ka kam jong try baka nang roi bat ngikin mau baka ktien ka jong blai ka ong ba ka jing duai jong bahok kala sha let's see hala ijong ijing jar ngadon hala yeng ngamlong ka ba la ban kren ye ki pat ba lan ye ngam nang te bangan yalap henre blai uyo ya ka do nuot ka bajanai ka jong pi ba ka jonga bat ki jing duai ki jong pi ba ki jonga blai ula ban pen kraw ya ka kam ka jong u tungin ya duai shirham ko parabangai ko ki long kme ken thai bat shinrang ha kini ki pot ki khon ken thai ko ki long kme samla bat ki khon samla jong ki balang tong ine dwai shirham ba u blai un yo ban pen kraw yala ka jong ka kam ka jong u bangin la ban pen priang ya ka gospel ka jong u tang hang ni ha i jelai beret i jongi henry ha keleng satlak ka perthai da ki jing ai ki jongi da ki jing duai ki jongi bat ngin ya kersan ya ka kam ka jong blai ka ta ka long ka kam ram jong ka ken thai ha ka kam ka jong trai nyu i ba ka ken thai ka don shi bon ki kam ram jong ka ken thai ha yeng ha sam ka kam ram jong ka ken thai ha ka em lang ka salang ka kam ram jong ka ken thai ha ka kam utrai ti hak nak ta ka pinso thu baka ken thai ka long all round ha baro ki benta ka ken thai ka don ka ta ka bor pla ka ba u blai ula bo ha po jongka ba dei ka ne ka ken thai ka bala ban pen kala dor ya ka perthai make the world a better place ban pelong ya ka perthai kata ka jaka ka ba kham ba ban im na ka benta ka buram ka jong blai amen ngi sngongo yu blai hakabangi yo sngo ya kani ka khubor na ka ktien ka jong blai pat ngada ngets kem ya pi baro ki para benget ki para kristan ki bala pen pat bala yo sngo
ngit scam bo men sim jong blei ula kren hapok ka donut ka jengi ngidon udak jingkili ubahep ha pat utau dak jingkili ulong ngilong ki kenthei ki bakum no ngikin mau ba ka tin ka jong blei ka penken mau yang apa je phi ukhat yang apa je phi bangin long ki kenthei ki ba start deha kani ka por ka bamenta ngidang ngit scam ba kini ki khubor ki bangi ngila yo sngo kani ka por ka bamenta kanda yo chaka ha ka men sim bat ka donut ka jong nga pat ka jong phi pat ngadang ngit scam bo bleu nang yo ban pendon kam shisho ya ka shakri ka jong ha ki por pat ki sngi ki banang wan pat ha kani ka por ka bamenta tunginya solang ha ka bangin phai shu blei ha ka jing duai lada ngangam patlong kata ka kenthei ka start ka batay ka yeng lesi phi patlong phi sngo thu nganga sngo thu le ki jong ki jing duna ka bangingi don ha ka jing em tu nginya phailang ha ka ni ka por ka bamenta ban ong ku try tu pen long yanga ka kenthei ka start ha ka ba ki wekin pet ha ba utngau jonga un pet changa ha ba ki khon ki jonga kin pet changa ha ka ba ki ba hayeng ki ba sem ki jonga kin pet changa kin yo ishisha bangalong kata ka kenthei ka badon jingkermen hakani ka por ka bamenta tunginya letlang khma chong blei ban duai ban pan ka bor no blei ngiju asngau haneng bat harum ngiju tip ya kani ka jingshisha bangi long ka kenthei ka batlot bor henry para bangit pa it para kristan tungin kin mau ya kani ka jingshisha ngenom sha bo saitan un ong yang aba japi bangi long ki batlot bor ngilong ki baklan namar la sius pa engi uchisu la long nong job u ai ka bor yang aba japiru ki kenthei bangi long ki baklan bat ki ba job tunginya dua ya kani ka por ka bamenta pau blei unang pen klan ya ka kam ka jong unang ai bor ya ka kam ka jong baka nang la banya chaprang pat ha ka ju ka por nginya duai lem na ka benta kani ka jingja ha ka perthei ha ba kani ka khlam jingpang klayo banyat klayo ban sar na phang ngin duai nginam do jingkirmen nginya solang ya ka banginya duai ya ka jong blei ba ka por ka ba biang ka jong blei on pen I la ka jong ka bor ngin duai ru ha ka jo ka por na ka benta kini ki shipai laningi onyi ki frontline worker ba ublei un kershan bor ki kinnum sngo shapting ba kin tip ya kani ka way ba ublei long ring kat pat ki ha ka jo ka por ngin duai na ka benta ki para banget ki jongi ki badan ha preng ki jing pang ki jing shitom lesi ki parlok ki ba it ki jongi ki bala juker pat ingin na ka way ka por bangin ken mau ya ki ha ka jing duai nginya duai ya kani ka por ka benta ngin thelut la ka jong ka donut ha khamat jong u pada ka jo ka por nginya duai ba ublei onang kerkhu yangi kum ka balang hi baro ka we bangin ang long shisha kita ki khon kenthei jong ka balang ki ban ai ka khti ka diang ka khti ka mon pat ka ching em ka jongi la ki yeng ki sem ki jongi la ka em lang ka sa lang ha ka no ka chaka ka bangi don ha ki chaka trei ki jongi ngin ra hi ka kerteng ka jong blei tunginya phailang da ka donut baro ha khamat jong blei tunginya duai au blei ba I pat bisnei ngi wana khmat ka jing dori khat ka jong me ka ni ka por ka mamenta ko kin rat ba phangi da sngongo e me kin chi su ba koro janga ba me wan ban kren yangi kin try ling ba ka shakri ka jong me ban pen kin mau yangi ko try bangi long ki kin thei ki ba kodor ha khmat jong me la pen long yangi ki kin thei ko try ki ba kum kita ki kime ha ki yeng ki sem ki jongi me pen long yangi kita ki kin thei ko try be ha ka em lang ka sa lang ka jongi ko try pat kum jo kita ki kin thei ko try be ha ka kam ka jome ho try be ngi long ko try be ka per thei ka tip ngi long ki kin thei ki pat lot bor ki baran shibun ki jing du na ha ka jingem hen re ka ni ka way ko chisu mela job ya ka bor jo ko pop mela job ko try kita ki jing bam la baro ko try mela ngunang job me khat yangi ru bengin long ki nong job ko try be ongi snow scam ko try ba koro janga bengin long ki nong job ka kerteng ka jong me kin try ngin long kita ki kin thei ki ba start ko try ba koro janga ba ka per thei ka nyo ban tip ko try be ha ka nong rim ka ba kum nong i thei ko try ya la ki jong ki yeng ki sem ka jong i try ya rap yangi ko try ngin long ki kime ki ba start ko try be ngin la ban hikai ko try ki khon ki jong i om da ka jing start ka jong i om ko try da ka jing start jo ka ni ka per thei en rai
bengi syak ko try bau men sem ba ko chome onya lam yang ikin try ba kor janga bengi la kin try ban hikai ko try ngin long ki nuksa ki ba pha ko try ba kor janga ba ki khon ki jangi ha ba ki petchingi ko try ba e kin la kin try ban e je me da ka donut baro kin yo ban ya ro e ka kurteng ka chome kin chi su ba kor janga ba try ka ni ko por ka ba menta ngi wan ban tuai ker pang ko try na ka ban ta ki long yeng long sem ko try ba kor janga ki ba mat ki ching e ki ching le ki ba mat ko try ki ching pat ki ching pra ki ba don ko try ha pa deng ki ching du khamen sem ko try ha ba ki khon ki chang ki yat kin riang ko try lem ne ki khon ki chang ki kem snap pat kem shash kor ko try ba kor janga hen rai try chi su be don ki ching kermen ha me kin try be ba men sap spanye kum ki thai ki long yeng long sem ba try chi su be Iwan man duai kum chu ko try pe nakaban tha ki ba pang ki ba shitom ko try ki ba don ko try pe hapadeng ka ching do ching ker men ko try pe iwan man ker padi ka kateng ke jome ma me ong ko try ba ko janga ba me sha lor ke ding pna om tang na ko ben ta ki popat ki ring kang ke jong ko try hen rai try chi su ka ching yap ka jong me halor ulum kalbari ko try ba ka ching jem snam ka jong me try kan pen khia engi kin kanrat pa bha but ni duai ru kum chu akane ka por ka menta ko try be apa ki khon ki jome ki phai da ka donut baro ken pediang kin try ye ka jing pen khia ka bachanai ka jome pada ka chu ka por ngi duai na ka ban ta ko try ki tu ki long yeng long sem ki bala shak ta hau ni khunyang ching pang ko try ki badan dang don na pring ki jing ya le ko try o ki ba sngoret ben sem bat ki ba sngo do ben sem ko try ba kor janga try yeng ha chan jong ki try be sir pai bat sir pot ki ko try be ken don ka jing het ka ba scam but don ka bor ko try ka jing pen khia kerteng ke jome ken chi su jonga pa tribe in ga dwai kerpang na ka benta ki tu ki frontline workers ko tribe ki ba kendo ela ka jong ka chingem ko tribe ko jonga to ai ba kan don ka chinga da ka ba kerpang ga jome menginde yo ishi sha ko tribe ba ya ka buram ga jome onnang ken tiu na ka wei ka por shu ki ka por pa tribe chi su nga dwai melori kat bat ka emlang ka salang ko jongi ko tribe ko jonga pa ha ka chu ka por ngi dwai na ka benta ki ben sim ki ba koror ko tribe ki bam pat itho eme ko try ki bam pat shimla pdiang eme ko try o chi su be ling ba ki ni ki aka baro try me la wan ko try me ong me man ba ko be ka man sim kan chat no en re ba baro kin yo ika ching pen em ngi da nget scam ko try be men yo ko try ban pen em ba ken pdiang eme ko munong pen em bat unong sius pa pat ngat try ru ha ka chu ka por ye ka ba men ker khu la ka jong ka kan hon ka jong me ko try ye ki nong sharaya po ka balang ko try be ye ka ba men ang ai bori ki kin try ba ko jonga ye ka ba kin ang la ban try hem ye ka kam ka chome ngenyo I try ba ka kam ka chome kanang khi ko try na ko ka por shu ka por ka kam ka chome kanang im ko try be ye but kum chu ko try ka seng thai bar ko be ko try ba ko jonga bangin long ko try ki kin thai ki ba hem sha ki kin thai ki ba IT lot met pan men sem ko try ba ko jonga na ka benta ka buram ko chome ngi da nget ko try men pdiang ki ni ka ching shakri ka jong ki bangi yo ha ka ni ka por ka menta pat ngi da nget ru men yo ban ker khu ya ka wei ka long yeng ko try ka ba ngap pat ka ba shash kor ko try be ling ba ka ni ka service ka jong ha ka ni ka por ka menta ha ka kerteng jong chi su ngi twai da ka ching amen ha ka ba penwai no e ka ni ka ching shakri ka jong ka ni ka por ka menta dong nya so lang ha ka bangin rai ye ka ching rai ka ba lai spa nyo pu sao ka ching rai ka ba lai spa nyo pu sao PMDM Batu Ke
len terkalen di jongpi Jeng shai na plen kan tu tapi She len terkalen di jongpi Dong nya penwai no ikan ni kecing syakri kecing ikan ni kapuar ke meminta. Hakaba wai no jong kan ni kecing syakri kecing ikan ni kapuar ke meminta. To ai ba kecing ai kecing ublay kupa, ublay kon, ublay mensim bakot. Kan da long ringkat pat kini kecing syakri kecing ibaro. Kan da long shisha kecing tangga ba iubi kan try ya kaba men pediang ngop ha. Kan long ringkat ru pat kitu baro kiba wat pat kiba khot kerpat ika kerteng ke jongme nadu ka donut baro nadu menta pat shadu bam jukut ru amen.